Hadien ba la mih ka notice napoh ka jylla Mizoram ha kaba ki seng na noh barim jong ka jylla Mizoram kata ka PAMRA ki la ai ka notice ba ki Meitei kiba don hapoh kata ka jylla Mizoram ki dei ban mih noh shisyndon napoh ka jylla Mizoram ban lait na kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Hadien ba la dep mih kane ka notice, mynta ka sngi pat sa kawei ka notice kaba la mih napoh ka jylla Assam ha kaba ki Manipur ki Meitei kumjuh ki Assamese kiba shong ha ki lain Barak Valley ki la pynmih pat ka notice jong ki ha kaba ki la byrngem kylla ïa ki Mizo kiba shong ba sah hapoh kata ka Barak Valley. Bad ki Mizo ruh ki dei ban mih noh mardor lane ki dei ban mih noh kloi kloi na kita ki thaiñ Barak Valley ha kaba ki Meitei bad ki Assamese ki dei ki paidbhur kiba heh paid. Bad ïa kane ka notice la pynmih da kata ka seng bhalang All Assam Manipur Student Union kiba dei ki seng bhalang napoh kata ka jylla Assam. Shuh shuh ruh ki tyllong khubor ki la ïathuh ba hadien jong ka jingsaphriang jong ki notice napoh ka jylla Mizoram ha kaba ka seng na noh barim ka PAMRA ka la maham ïa ki Meitei ba don hapoh Mizoram ba ki dei ban mih noh napoh Mizoram. Mynta la ïathuh ba palat 40 ngut ki Meitei ki la phet krad bad ki la wan poi hapoh ka jylla Assam namar ba ki sheptieng ïa ki seng na noh barim jong ka jylla Mizoram. Hadien ba ka sorkar BJP jong ka jylla Manipur ka la ai order ba ki skul baroh kiba don hapoh ka jylla Manipur ki dei ban plie noh bad ka skul jong ki khynnah ka dei ban ïaid beit shaphrang. Hynrei mynta la mih ka khubor kaba sngewsih ha kaba kawei ka skul ka la shah thang mynhynnin ka sngi ha ki paidbah kiba ym ithuh ithaw. Bad kata ka skul ka la ing khong khait, u principal jong kata ka skul ruh la ong ba ka jingduhnong ka la kot shaduh kumba 1 klur 50 lak. Bad kane ka skul ruh ka don hapoh border jong kata ka district Bishnupur bad ka district Churachandpur. Bad hapoh kata ka district Bishnupur hi mynhynnin ka sngi hi ha kaba kawei ka kynthei ka la shah siat da u guli bad kata ka kynthei ka la mynsaw jur ba la shah kit noh ïa kata ka kynthei shapoh ka Imphal Hospital. Bad mynta kata ka kynthei kaba la mynsaw jur ka don hapdeng ka jingshah sumar hapoh kata ka hospital Imphal.